Kane long ka khubor ba donkam ba kum ba ngi dei ban ïohsngew. Namar ngim lah ban im tang da ba ngi shu leit jingïaseng. Ngim lah ban im tang ba ngi shu kam ïa de ba long ki Khristan. Ngim lah ban im kata ka jingim kaba kynja mynsiem. Namar ka jinglong Khristan, ki Khristan kiba la tip ïa U Trai Jisu, ka ktien U Blei ka ong, katkum ka Gospel jong u Ïoannis, ka lynnong ba 3, dkhot ba 1 haduh ba 5, ki dei ki Khristan ba la kha arsien. Ïa ki Khristan ba la kha arsien pat, kan ym kut tang ka jingtip jong ki ïa U Jisu Khrist kum u nongpynim u jong ki, u nongspah u jong ki. Ki Khristan baroh ki dei ban tip kum kiba ngeit ïa ka jingpynsleh ka jong U Mynsiem Bakhuid. Ha ka Gospel ka jong u Lukas, ka lynnong ba 24, hangto phin pule shaphang kitei ki bynta ba khatduh jong kato ka lynnong. Ha kaba U Jisu, shuwa ban kiew noh sha bneng, u la ïathuh ïa ki synran ba kin ïoh pdiang ïa ka bor kaba U Kpa ba na bneng un sa phah, kaba long ka jingkular ka jong U Blei uba shong ha khet ha bneng. Bad u kwah U Jisu ba kin tip kiba ngeit kiba bud ïa u ba ka don kane ka bor, kaba dei ka bor jong U Mynsiem Bakhuid. Ha Ki Kam ki Apostol, ka lynnong kaba 1, ki dkhot ba 1 haduh kaba 8, U Jisu u la kren ïa ki synran jong u ha kato ka sngi shuwa ban kiew noh sha bneng, haba u la dep ban siewspah ïa ka jingpynim ba kan wan ha u Khun bynriew. U la ïap halor ka diengphna, u la mih pat ha ka sngi ba lai, bad hadien jingmihpat ïa u don 40 sngi ha ka pyrthei, bad hadien ba la kut kine ki sngi u la ïa ban leit ban kiew noh shatei shajrong. Bad ha kato ka por shuwa ban kiew noh sait sha bneng, u la ong ïa ki ba kim dei ban leit mih noh na Jerusalem, hynrei ban ap ïa ka kular kaba U Kpa u dei ban ong. Ba kata ka kular ka dei ka bor ka jong U Mynsiem Bakhuid. Ha ka dkhot ba 8 hangto u la ong, phin ïoh pdiang ka bor ynda la wan U Mynsiem Bakhuid ïa phi, phin long ki nongphla ki jong nga ha Jerusalem, ha Judia, ha Samaria, bad shaduh ba kut jong ka pyrthei. Te khlem ka bor Mynsiem Bakhuid, ki synran ki jong U Trai Jisu ruh kim shym lah ban ïeng ban sakhi ïa U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Wat u Petros, uwei na ki synran ba shitrhem tam, u la ong, te baroh kin ïehnoh ïa U Trai Jisu, un ym ïehnoh. Hynrei haba la kem ïa U Jisu, la ïalam ïa u ban bishar ïa u, u Petros u la len ïa U Trai Jisu. Haduh une u khynnah bynriew ban tip ba pleng u la len ïa la jong u Kynrad. Hynrei ka sngi Pentekost ngi pule ha ka ktien jong U Blei, ka lynnong kaba 2 Ki Kam ki Apostol, dkhot ba 1 haduh ba 4, kumno U Mynsiem Bakhuid jong U Blei u la wan ban hiar ha ka sngi Pentekost ha ki 120 ngut. Ki la pdiang U Mynsiem Bakhuid, ki la kren kiwei pat ki ktien thylliej kiba dei ka jingai jingpynshlur jong U Mynsiem Bakhuid. Bad ha kane ka jingpynshlur jong U Mynsiem Bakhuid, u Petros u la mad ïa ka jingpynshlur ka jong U Trai kaba na jrong. Bad une u juh u briew uba len lai sien ïa U Trai Jisu, hadien ba la ïoh pdiang ka bor Mynsiem Bakhuid, u la kren ba ïalap bad ïathuh ba dei ma ki kiba sahnarphna ïa U Trai Jisu, kito ki briew baroh ki la sngew ïa kane ka khubor. Dei ki briew ba sahnarphna ïa U Trai Jisu, hynrei U Jisu u la wan pynim ïa ki briew na ka pop, ban pyllait ïa ki na ki bor ki num. Bad hadien ba u Petros u la kren, u la ïathuh ïa ka jingim kaba ki lah ban shem U Trai Jisu, bad ïa ka bor Jisu Khrist u don. Ki la phai sha U Trai Jisu, bad une u briew ba la len lai sien ïa U Jisu, u la i ba ha kato ka sngi 3000 ngut ki mynsiem baroh ki la phai sha U Trai. Te ngi pule Ki Kam ki Apostol ter ter ter, nangto ngi i ba kumno ba la pyndap da U Mynsiem Bakhuid ïa ki synran ki jong U Trai Jisu. Bad ngi i ba ka bor Mynsiem Bakhuid ka la ai bor ïa ki ba ki leit sha kylleng, ba ïalap ïa ka gospel, ban sakhi U Trai Jisu. Ïa ki kham bah ki la bud, ki dak ki la bud, kumba U Jisu u la ong, phin ïalap ïa ka gospel ba ki dak kin bud kiba ngeit. Bad la mih shibun kiei kiei ki jingjia phylla ha kine ki sngi, ba wat ka jaka kaba u Petros u leit ban ïalap ban sakhi, tang na ka sepngiw ka jong u ruh ka la pynkhiah ïa ki bapang bashitom ki briew. Ngi i ba Ki Kam ki Apostol, ba ki badikoh ki la ïaid, ba kyllut ki la ïasong, ba man ki kren. Ba dei ka long kajuh ka bor ba U Mynsiem Bakhuid u kwah ban ai ha phi. Namar U Mynsiem Bakhuid, U Mynsiem Bakhuid, U Mynsiem Bakhuid la wan ban shong ha kiba ngeit, kiba pdiang ïa U Jisu. Ha ka Testament Barim U Mynsiem Bakhuid u la wan bad u la leit noh, u wan na ki briew ba kyrpang kyrpang. Hynrei ha ka sngi Pentekost U Mynsiem Bakhuid u la wan bad u la ïashong bad ïaineh haduh kine ki sngi jong ngi mynta. Bad la ong bun ki briew ki la kren ïa kajuh ka ktien ba la ïalap shaphang ki sngi ba khadduh naduh mynno. Hynrei kajuh sha kajuh ki jingïalap, kajuh sha kajuh ki jingïathuh, hynrei ngim i ki sngi ba khadduh. To tip ba Ha gospel kaba ngi i ka jingtrei ka long ka jong U Trai Jisu Khrist, U Blei U Khun. Ha Thessaloni barim ngi i ka jingtrei jong U Blei U Kpa. Naduh ka apostol ba la theh ka bor Mynsiem Bakhuid, ka jingtrei jong U Blei U Mynsiem. Bad naduh ka sngi Pentekost ba la theh U Mynsiem Bakhuid, ka long ka jingsdang ka sngi ba khatduh, hynrei ka sngi ba ngi im mynta. Mynta lei ngi i ki dak jong ka por, ka leng ka jingjia ha ka pyrthei, ki thma, ki jingkhynñiuh jingmai, ki nem sniew, ïaid phyllung, jingjia bashyrkhei bashyrkhei, jingpang bashyrkhei bashyrkhei, ki ap ïa ka pyrthei, ki la wan ïa ka pyrthei. Bad ki briew tang ki sheptieng, ki smit, kim tip kan jia aïu ha ki sngi ban nang wan. Hynrei to tip, lada phi long ba ngeit ha U Khrist, kaba ngeit U Khrist, ba ngeit U Khrist, ka long ka jingkyrmen ïa ngi ba ngin pdiang ha kane ka por ïa ka bor ka jingpynshlur jong U Mynsiem Bakhuid. Ba U Mynsiem Bakhuid u wan, un ai ka bor ïa phi, un ai ka bor ïa nga, un ai ka bor ïa ngi. Ngin lah ban phla ïa U Jisu sha kylleng ki jaka ba U Trai Jisu u phah ïa ngi. Ba mynta ngi phla ïa U Jisu, ba ngi lap ïa U Jisu, hynrei ba ngi duwai ba pang, ba pang kin ïoh khiah, ba man la kin peit, kiba kyllut ïohsngew ba man kin kren. Ki dak ba phla, ki dak khlah kynja, tang sha ka ri jong briew jong U Blei dap da U Mynsiem Bakhuid. Ban jingkol ma ka pyrthei kane, ngi i jingphla, ngi i jingjia ba phla phla, ba U Blei u leh lem bad ki briew jong u ba dap da U Mynsiem Bakhuid. Bad u jong U Mynsiem Bakhuid u wan pyndap ïa phi ruh. Phi ïohsngew ïa kane ka khubor na ka ïing, phi don ha ka kamra, phi don ha ka kali, phi don hano jaka, phi ïohsngew ïa kane ka khubor, phi don ha ka jaka ha ïew ruh, phi die dukan, nang phi i ïa kane ka khubor jong U Mynsiem Bakhuid. Shaphang une U Mynsiem Bakhuid, shaphang une U Mynsiem Bakhuid, une U Mynsiem Bakhuid la wan kein ban ai ïa ka bor ha kiba ngeit ka sngi Pentekost. U jong U Mynsiem Bakhuid un ai ka bor hano jaka phi don mynta. Te bad pdiang U Trai Jisu, ïa ka por phin ong, ko Trai Jisu, nga pdiang ïa me ha ka mynsiem jong nga. Te phi la phah aidien Trai Jisu, phi sngewbha jinglong mynsiem jong phi baroh. Phah ïa U Trai Jisu, A Trai Jisu, map ki pop jong nga, map ki ryngkat jong nga, sait ïa nga da san me Jisu. Nga pdiang ïa me ha ka mynsiem jong nga, kum u nongpynshisha jong U Trai jong nga. Bad duwai ïa U Mynsiem Bakhuid mynta ka por. Phin ïoh ïa kane ka bor Mynsiem Bakhuid. Hangne khmat, kane ka khmat dat phin ïoh ïa ka bor Mynsiem Bakhuid. Bad duwai ïa kane ka jingduwai. Ong, A Trai Jisu, pyndap ïa nga da ka bor U Mynsiem jong me. Trai Jisu, pyndap ïa nga da ka bor ba U Mynsiem Bakhuid. A Trai Jisu, pynsleh ïa nga da ka bor Mynsiem Bakhuid jong me. Bad nga ngeit ba U Trai Jisu un kyrkhu ïa phi, phi thrang phi sleng U Mynsiem Bakhuid, ba thrang u khairang ka um. Ba nga Salm 52, khot ne ka ba ar. Kum u khairang u thrang ka um. Ka mynsiem jong uto u nongrwai Salm ka thrang ïa me, ngin thrang sha U Mynsiem Bakhuid, U Mynsiem Bakhuid un wan ha phi, un wan ha phi, hangto jong phi un wan ha phi. Phi dei ka longkmie un wan ha phi, phi dei u rangbah kan wan ha phi, phi dei u khynnah samla kan wan ha phi, phi dei ka khynnah rit U Mynsiem Bakhuid un wan ha phi, phi dei u khynnah rit U Mynsiem Bakhuid un wan ha phi. Pdiang pynsleh Mynsiem Bakhuid ha kane ka por, nga duwai ha kane ka por, to sngap jingduwai jong nga. A Trai Jisu, me kine ba don ka jingthrang sleng ka bor Mynsiem Bakhuid jong me. Lada ka la bakla ne da ïaid jong ki, la pynïaid jong Mynsiem ki, to isei ki ba ki phah ïa, map ki ryngkang palat jong ki Trai. Sait da sa me Jisu. A Trai, ai ka jingpynkhiah, ka jingpyllait, ka jingtrei ka bor Mynsiem Bakhuid ban thymmai pat ki bad ka por, O Trai, nga duwai pynsleh Mynsiem Bakhuid ïa ki Trai. O rabaka sinde ramahalalai. Ke rabasa khandare se te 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 ta ta ta. Trai, phah ïa ka bor pynsleh Mynsiem Bakhuid ha kine baroh kiba thrang ba sleng ïa me. Ai kin kren da ki thylliej ba thymmai kum ka sngi Pentekost ko Trai ba kordor. O ramaka sikaya la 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 bai. Ai ba pang ruh kin ïoh khiah ko Trai ha kane ka por. Phi nang jingpang sha ka met phi ruh nga dum mak. Shitom jingpang nga dum mak, jingkhrew nga dum mak, jingpang ki shkor, jingpang u klongsnam, jingpang ki khlai, jingpang ki stet ki snap, jingpang BP, jingpang shini, jingpang ki khmat, jingpang ki shkor, jingpang ki khlieh, jingktha ka jabieng. Shitom ha ki kti ki kjat, ha ki mat ki pung, ki shyieng ki shruh, ha ki syngkai, ha ki thied ki jaw, ki ban da dkhot met baroh jingpang da ka met phi, ka cancer, ki tumor, ki ulcer, shitom pang baroh kin phet da ka met phi, ha U Trai Jisu Khrist. Nga duwai, A U Blei, ïa ki pynkhiah ba pura ka jong me ki naduh shrong khlieh shrong kjat, ki mat ki pung, ki shyieng ki shruh, ki stet ki snap, u klongsnam, ka shadem jong ki, o ki thied ki jaw, A Trai, ka snam ka dkhot met ki baroh, ba ka snam kaba kam khuid ruh kan pynkhuid noh da ka snam bor, ka bor ka snam Kalbari jong me ko Trai Jisu. Ïa pynkhiah phar jingpang snam, jingpang ki tor, jingpang TB, ka jingpang shadem, ka jingpang kyndeh, ka jingpang ktah ka khlieh, jingpang ktah ka shkor, jingpang ba ktah ki bnat doh bnat, shitom ha ryndang, hapoh ryndang, jingpang tonsil, ki jingpang baroh ki doktor ki ong ki pang kumne ki pang kumtai, nga dum mak, ka Trai Jisu Nasiret. Nga duwai ki kren jong me ko Trai ki. Ba Trai nga duwai pyndap ruh ki da ka bor Mynsiem Bakhuid Blei jong me. O rabaka sakanda rabai. To long ba la khiah ko Trai Jisu Khrist. Long ba la dap Mynsiem Bakhuid Trai Jisu Khrist. Ka burom jong ka long jong Trai Jisu Khrist. Te nga dei Pastor Donai, kane ka channel ka jong nga hangne, phi ito ka channel, lada phin peit phin ito kaba thoh subscribe. Click subscribe, da mih ito ka dorbaje, sa click all. Bad phin ïoh sngewbha khubor ïa por sha wei por ba ai mynsiem phi. U Blei un kyrkhu ïa phi na phi don. Sngewbha biang ha ka por phi sngap shisien pat ïa kine ki message bapher phi ïohsngew hangne ka channel ne ba dang wan thymmai ruh. U Blei un kyrkhu ïa phi. U Blei Kpa, U Blei Khun, U Blei Mynsiem Bakhuid, U Trai Jisu Khrist. Amen bad amen. Ïaroh ïa U Trai. Amen.